Yn ïaroh ba yn pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh ba yn pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh ba yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha u Kpa, ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumba kane, kumba mynta, baroh junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat. Me nang shim die pura ïa ngi iwei pa iwei. Me nang kyrkhu ïa ngi, me nang hikai ïa ngi, me nang ïalam lynti ïa ngi. Me nang pyrsad ïa ngi da ka sur jong ka bneng, ba ngin duna ban ïakynduh bad ïamad ïa me ha ka jingim jong ngi. Pynshlei ïa baroh ki hynmen ki para kiba shim bynta ha kane ka jingduwai ha kane ka khyllipmat. Ki don ha la ki jong ki jingthmu bad ki jingangnud. Me nang ktah ïa ki baroh. Me nang pynkhlaiñ bor ïa ki ha ka met bad mynsiem jong ki. Ngi duwai na ka bynta baroh ki hynmen ki para kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba ïam sngewsih halor ki jingkhlad jong kiba ïeit ba thaiñ jong ki. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khynnah skul kiba dang don hapdeng ki exam, ba baroh kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu lyngba ka jingisynei ka jong me. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba man la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thad na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ ha u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la dep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai na kiba ïap, la kiew sha bneng, shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ki im bad ki ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyndon ka riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga duwai ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom baptisma jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom u baptisma jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom u baptisma jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom u baptisma jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom u baptisma jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom u baptisma jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom u baptisma jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad ka baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki pampam ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki pampam ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki pampam ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki pampam ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki pampam ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad ka baptisma jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki pampam ba shitom. namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me kawei ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Hynrei jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka balang kaba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba-im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba-im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba-im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka Jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem, ko Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaya bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaya jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang na ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham khraw ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba tap ïa ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynmynhok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kynthup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ki jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ki briew bad ki bym jingshemphang ki ryngkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa jong U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingsynei jingblei, ko jingtngen mathiang ïa kito kiba nang ah mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingsynei jingblei, ka jingkyrmen ïa kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingsynei jingblei, ka jingjahthait ïa kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingsynei jingblei, ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingsynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingsynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingsynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me ba ngi kyrpad ïa me ba men nang pdiang ïa ka jingkyrpad barit jong ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei naduh kiba rit haduh kiba khraw. Ko Jisu, pynbiang ïa ngi ha ka mynsiem jong ngi. Pynbiang ïa ngi ha ka met jong ngi. Pynbiang ïa ngi ha ki kam ki jam jong ngi. Ba men nang ïalam lynti ïa ngi katkum ka mon, katkum ka saiñdur jong ka bneng. Ko Jisu, katba ngi puson ha ka Salm 51, saw ter ter ngi puson: Pyrshah ïa me, tang ïa me nga la leh pop, nga la leh ïa kaba pynsngewsih ïa me. Kumta me dei hok ban pynrem, bad me dei uba hok haba me bishar. Ha kmie ïa nga nangta ha ka pap, bad ha ka pap ka kmie jong nga ka la pun ïa nga. Namar ba me ïeit ïa ka jingkhuid ka dohnud, to hikai ïa nga ki jingmaïa ka jingstad. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna haduh. Pynshlei ïa ngi Jisu, sait khuid ïa ngi Jisu na ki pop jong ngi baroh. Ko Jisu, katba ngi puson ha la ka jingim jong ngi, ngi sngewthuh, ngi kit bun ki jingkit kiba khiah, ngi kit bun jait ki jingsngewsih. Ngi don ki jingmong ha ka mynsiem jong ngi. Ngi don jingmong ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi sngewthuh bunsien, ngi sngewwit bunsien ha ka jingim mynsiem. Haba ngi duwai, ngi sngewthait, ngi sngewjrem, ngi sngewkhuslai. Jisu, bunsien ha ka ïaid ïeng jong ngi, ngi sngew ba don bun kiei kiei baroh kaba pynsngewsih ïa nga. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei mynta. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba sahkut ha ka jingim mynsiem jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba sngewjaituh ban duwai, kiba sngewwit ha ka jingduwai, ha ka jingïadei bad me. Jisu, ngi wanrah ha khmat jong me ïa ki briew baroh kiba don ha la ki jong ki jingtyrwa, ïa kiba pang kiba thiah ha ki hospital, kiba thiah ha ki ICU, kiba ïeit pateng, kiba lyngkha mynsiem halor ka jingpang jong ki. Ngi aiti ruh ïa ki briew ba sngewkhuslai ha ki kam ki jam jong ki. Ki la pyrshang ban ïoh ki kam ki jam na bun ki jaka, hynrei ki ïakynduh jingsngewsih pynban. Don ruh ko Jisu kiba ngop shi ngop ha ka pop. Don kiba im ha ka jingkyrduh namar bym don lad ka lynti ha ka kamai ka kajih jong ki. Don ki ïing ki sem ba la jot ba la phra, bym don jingsuk, bym don jingïeit hapdeng ki met ki para, hapdeng ki shikhuid. Don ki mei ki pa ïeit kiba sngew kynjah sngew marwei namar ki sngew ba ki khun jong ki kim sumar bha ïa ki. Don kiba sngewduk namar kim don ka lad ka lynti ban pynbiang ïa ki. Jisu, bun ki jingeh ha khmat jong ngi, hapdeng kane ka jingeh, hapdeng kane ka jingsngewsih, hapdeng kane ka jingjynjar, wan hiar noh halor jong ngi, wan hiar halor ki ïing ki sem jong ngi, wan jngoh ïa kiba tlot bor, wan jngoh ïa kiba kyrni ïa ka kiad, wan jngoh ïa kiba kyrni ïa ka drug, wan jngoh ïa ki khun jong ngi kiba jngai noh na me. Ngi duwai ruh na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Pyllait lut ïa ki Jisu da ka jingisynei ka jong me, da ka jingïeit ka jong me. Ai ba baroh ma ngi kiba shim bynta ha kane ka jingduwai ngin nang ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Leh kham bylla halor kiba pang kiba shitom, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba thiah pang slem Jisu, ki thrang ban ïoh jingkoit jingkhiah. Wan jngoh ïa ngi Jisu. Wan hiar halor jong ngi ryngkat bad ki angel kiba khuid jong me. Ba ngin ïoh mad ïa ka jingleh kam bylla jong me mynta ka sngi. Ngin long kiba duwai shitrhem, ngin long kiba ïeit shitrhem. Jisu, ktah ïa ngi baroh, shim thik pura ïa ngi baroh. Ngi aiti ïa ngi ïa ki baroh sha ka kti jong me. Bad ngi khot kyrpad ïa me ha kane ka khyllipmat ba men sngap isynei ïa ngi, bad men leh kam bylla halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam jong u Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap jong ngi khun Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa me Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.